kalong ke ba penduk bat pendiau men sem na ka banta ki nong penia jongki jaka jongok kai ha ka ba da ka jingle bum se nyeu jongki briu kala penlong ya ki lom ba itnat bakin lip rong no tangha ka shiklip mat na ka daw jong ukendok jong proi bat kene ka jingjia kala jia ha ka weni ki jaka jongok kai ka badona southwest kasil district hamaurang lang viewpoint